kiban mih lyngba u shakri jong me uba tlot, uba duna kiba bun ki liang. Hynrei ka jingpynkhreh ka long ka jong u briew. Hynrei ki jingkyrkhu bad ka jingpynjanai ki long ka jong me ko Pa baieit. Ai ba kine ki kyntien kiba nga ngan phla kane ka por kan long ka khubor nyngkong eh ïa nga u nongkren, ryngkat ruh ïa baroh kiba don ha ka ïing ka jong me. Sngew ïa ka jingkhot kyrpad ka jong ngi. Map ïa ki pop ki lait ba me shem shilynter ka jingim jong ngi. Naba ïa kine ngi pan ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam eh ka jong me U Jisu Khrist. Amen. Ngan ïathuh ïa phi, nga long u briew uba duna ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong nga, khamtam haba nga puson lane nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam don ka jingsngewthuh lane ka jingshemphang ïa ka ktien ka jong U Blei kumba kiwei kiwei ki lah ïa ka ban ai lane ban phla hapdeng jong phi, ban ai ïa ka jingbam kaba kordor, ka ban long ban tei ïa ka jingim ka jong ngi kaba riewblei. Balei ka leit long kumta ngan ïathuh hok ïa phi. Naduh ka por kaba nga dang khynnah, ha ka por ba nga dang leit skul, kaei kaba la jia ha u snem 1974. Nga la shah shoh ki CRP, nga la shah bom nangne na khlieh hangtai hapoh Kualapti. Bad nga la shah pynmynsaw ka met ka phad jong nga ha kata ka por. Bad nga la hap ban poi shapoh ka jingsumar. Te kumta ngan ïathuh ïa phi ruh ba ha u snem 1979, haba ngi dang ïa long ki student, ki nongïakitkam jong ka Khasi Student Union, ha kata ka por ruh nga la shah shoh lyngba ka jingïakhih ka jong ngi na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga la dei ban poi sha jail la bun bun sien. Bad kumjuh ruh hadien ba nga la ih pat kum u nongkitkam jong ka KSU ha u snem 1982. Ha kawei ka sngi Sunday haba ngi dang sah sha Umsohsun ha kata ka por, haba ngi mih nangne na Laitumkhrah ïa ka ban leit phai noh sha la ka jong ka ïing, haba ngi wan na kawei ka ïing, haba ki don ki paralok jong ngi nangne na Laitumkhrah, kiba la, ka dei ka sngi kha ka jong uwei na ki paralok ki jong ngi. Te hadien ba ngi la dep ban ïa bam na ïing jong ki, ngi la leit phai da kjat, ngi ïa ïaid, ynda la poi pat ha Police Bazar. Namar kine ki riewsniew lane ki gunda ngi lah ban ong, ki la ïoh ïa ka ban shoh ïa uwei na ki paralok jong nga hangto hapoh Jan Bijou. Bad ha kata ka por haba ki la shoh ïa uta u paralok jong ngi, ngi ngin ym lah ban shu ih kumto khlem ïarap ïa u. Kumta ngi la ïatur lang bad ngi la leit ban ïashoh lang bad ki. Hynrei kaei kaba la jia pat, ki paralok jong nga ki la lait phet, nga nga poi tang hangto hapoh Rikal Restaurant. Nga la shah attack ha kita ki riewsniew lane ki gunda. Nga la shah bom nangne na khlieh da u rod. Bad haba ka snam ka la mih, ngam lah ban leh ei ei, hynrei da ka jingdon ryngkat ka jong U Blei u la pynlah ïa nga ba nga lah ban lait nangto napoh Rikal Restaurant. Nga la shu kynthih ïa kito ki step Dreamland tang katto katne. Nga la poi shapoh dong Umsohsun. Ynda la poi ha shnong, ita iwei na ki hynmen jong paralok jong nga i ong, phi la shitom palat khlieh, ka snam ka la mih lut, namar nga dang ïeh khmat, ka khmat ngam ïeh mat shuh. I la sei da ka kali bad la leit buh ïa nga sha Robert Hospital. Nga la dei ban shah sumar hangto bad shah suh haduh 10 ksai. Te kumta ka la jia, bad nga kynmaw ruh ha u snem 1986, haba nga la wan sah pat shane, haba nga la don la ki jong ka ïing ka sem. Haba ngi leit nangne sha Guwahati, ha ka lynti haba ngi la poi hangthie hapoh Byrnihat, ka kali kaba ngi shong ka la accident. Bad haba la jia ka accident, nga shong shadien, ngi leit da ka jeep. Bad ha kata ka jing accident, Ka la ktah ïa ka khlieh jong nga ba nga la dei nangne hi na khlieh naba shah suh nangne napoh ka jaka jong ka jabieng. Bad nga la hap ban shah suh haduh san ksai hangtei Byrnihat. Hynrei kita kiei kiei baroh ki dei ki jingleh phylla ki jong U Blei. Namar U Blei u ïeit ïa nga bad u la pynlong pat ïa nga kumne kumba ngi long. Wat la nga la dei ban ngat shaduh ka bym lah shuh ban ong kumba la jia ha uta u snem 1982 hapoh Police Bazar. U Blei u la pyllait pat ïa nga na kiei kiei ki jingsniew bad na ki jingpynshoi kiba bun jait jong kane ka pyrthei ba nga lah ban long pat kumne kumba nga long. Kumjuh ha kane ka por nga ai khublei ïa phi ki para bangeit baroh naduh ki dkhot jong ka komiti balang haduh ïa phi ki para bangeit baroh kiba phi la ïakynmaw kyrpang ïa nga ha ka jingduwai haba nga dang don hapoh ka jingshah sumar hapoh hospital ba nga lah ban long pat kumne kumba nga long. Hadien ba nga la ïohsngew ba nga dei ban kren ha kane ka por nga la phai sha U Blei ha ka jingduwai. Kaei ka bynta kaba U Blei u don ïa ka ban kren hapdeng jong nga bad hapdeng jong phi ha kane ka por. Hadien ba nga la pyndem ïa lade ha ka jingduwai, U Blei u la ai ïa kawei ka khubor. Kata ka long, U Blei u la pynsngew ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga. Kata ka long kawei na ka bynta kata ka jingïatylli ki khun jong U Blei ba la pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 11. Kyntien kiba ong kumne. Te ngam don shuh ha kane ka pyrthei, hynrei kine ki don ha kata ka pyrthei. Nga te ngan sa wan ha me ko Kpa Bakhuid, to ri pynim ïa ki ha ka kyrteng jong me, ïa kiba me la ai ha nga, ba kin ïalong shitylli kumba ngi ngi long. Kine ki kyntien ka jingïatylli ka la ktah bha ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga. Khamtam haba ngi ïohi ïa ka jinglong ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew lane hapdeng jong ngi kum kiba ngeit bad kiba long ki khun ki jong U Blei. Balei ba nga ong kumta? Namar ngi ïa tip hi ba ngi ïohi hi ba kane ka jingïatylli hi haduh kine ki sngi kam shym don shuh. La phi ong ha ki ïing ki sem ki jong ngi, lane ha ka imlang ka sahlang, lane ha ki shnong ki thaw, lane wat ha ki balang ruh. Balei ka leit long kumne? Namar ma ngi, namar ba une u Soitan u syiem jong ka jingdum u ïaleh katba lah kumno ban pynsngewthuh bakla lane ban pynjngai noh ïa ngi na ka mon ka jong U Blei. Namar une u Soitan um kwah ba kane ka jingïatylli lane ka jingïalong kawei jong ngi kum kiba ngeit lane kum ki ïing ki sem lane kum ka imlang sahlang lane kum ki shnong ki thaw. Lada phi peit wat ruh ha kine ki seng saiñ hima sima lane ki seng bhalang ruh, ka jingïatylli mynta kam don shuh, ka don tang hapdeng ka jingpait ka jingpra, ka jingïaleh pyrshah iwei ïa iwei pat. Kane baroh ka dei ka jingtrei donbor ka jong u Soitan u syiem jong ka jingdum. Namar um kwah hi ruh ba kane ka jingïatylli, namar ba u tip skhem ba ka jingïatylli ka long ïa ka ban pynbha lane ban kyntiew shaphrang ïa ka imlang sahlang lane ïa ki shnong ki thaw lane ïa ka balang hi ka jong U Blei kaba u la seng ha kane ka sla pyrthei. Ngi kynmaw ruh shuwa ba U Jisu Khrist un leit noh nangne na sla pyrthei sha la U Kpa uba ha bneng, u la leit rung sha ka kper Gethsemane ban duwai. Ka dei ka jingduwai kaba khraw tam ha ka jingim jong u. Shuwa ba un pynshet ïa kane ka kam jong u ha la ki jong ki synran, Katkum u Mathaios, u Markos, u Lukas, U Trai Jisu u la duwai da ka jingsngewkhia kaba jur namar ka jingshah ïap kaba un sa shah namar ka pop jong ka pyrthei. Ka jingmut jingpyrkhat jong u ka khia haba u ïohi ïa ka bor jong u Soitan ka long kiba khraw eh katta katta. La ong ba hapdeng kata ka jingduwai la mih ka syep kaba jur eh. Ka syep jong u ka la hap ha ka khyndew kum ka snam ba tylli kaba lang, katkum u Ïoannis pat u la ïathuh shaphang ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ïa la ki jong ki synran ba kin ïa ïoh long shitylli. Namar u la ïohi ïa ka jingïalong jong ki ba kim pat sngewthuh ïa kata ka mynsiem ka jingsngewrit iwei ïa ka jingïaieit iwei ïa iwei pat kumba ka dei ban long. Kumjuh ruh U Trai Jisu u duwai kyrpang ruh na ka bynta ka balang bad na ka bynta kiba ngeit ba kin ïa long shitylli kumba U Jisu bad U Blei ki ïa long shitylli. Lada ngi pule ha kajuh ka lynnong ka dkhot kaba 20 haduh 21 pat ka ong kumne. Lymne ngam kyrpad tang na ka bynta kine hi, hynrei na ka bynta kita ruh kiba ngeit ha nga da ka ktien jong ki, ba baroh kin ïa long shitylli, kum ma me ko Kpa ha nga, nga ruh ha me, ba ki ruh kin ïa long shitylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Ka don kawei ka jingïathuhkhana. Ki power u Aesop. Ha kane ka khana u Aesop u la ïathuh shaphang ki saw tylli ki masi kyrtong kiba sngaid. Kine ki la ïaid lang ryngkat ryngkat kat shaba ki leit. Namar ba ki sheptieng ïa kiwei pat ki mrad kiba lah ban pynïap ïa ki. Hangta la don ruh uwei u khla uba la ikwah ban bam doh ïa ki. Hynrei um don lad namar um lah ban ïaleh ïa ki haba ki ïa don baroh saw tylli. Ka jingïathuhkhana ka ong ruh ba u la leh kumno, u la leit ban pynshoi ïa ki uwei hadien uwei, ban ïatharai sniew bad ban ïaleh pyrshah. Une u khla u la jop ïa ki. Kumta kine ki masi ki la sdang ban ïaid noh mar la ka jong ka jong bad kim ïaid lang shuh. Namar ba kim ïa sngewthuh jingmut shuh. Tang shu jia kumta, u khla u la lah, u la ïoh ka lad ban pynïap ïa ki uwei hadien uwei bad ban bam doh ïa ki. Kane ka jingïathuhkhana ka kren shaphang ka jingïatylli jong kine ki masi nyngkong haba ki dang don ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut. Hynrei hadien pat namar une u khla u long ba sian buit, u la pynshoi ïa ki ba ki dei ban ïatharai sniew lane ban ïaleh pyrshah uwei uwei. Kumta haduh kaba kut u la ïoh ïa ka ban pynïap ïa ki bad ban bam doh ïa ki. Kane ka long ka khubor ruh na ka bynta jong ngi kum kiba ngeit bad kiba long ki khun ki jong Blei. Ba ngi dei ban sngewthuh katba ngi nang im ha kane ka sla pyrthei, ba ngi dei ban don ka jingïatylli, ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingïalong kawei, khnang ba ngi lah ban jop ïa ki jingpynshoi kiba bun jait jong une u Soitan, u syiem jong ka jingdum. Ka long ruh kumta bad ki khun jong U Blei ha ka balang. Ka jingkhlaiñ jong ka balang ka shong ha ka jingïatylli hapdeng ki dkhot jong ka. Ka jingkhlaiñ jong ka balang ka shong ha ka jingïatylli hapdeng ki dkhot jong ka balang. Ngi lah ban leh bun kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Blei lada ngi ïa long kiba tylli. Kumno ki khun jong U Blei ne ka balang ki lah ban ïoh ïa ka jingïatylli? Ka jingïatylli kam lah ban don lada khlem don ka jingïaieit. Ka jingïatylli kam lah ban don lada kam don ka jingïaieit. Kane ka dei kaba U Blei u la buh beit, u la buh ryntih. Ka pyrthei ka kren shaphang ka jingïatylli. Mynta ki ri jong ka pyrthei bun hi, haba kumba phi peit, haba jia ki thma ha kiba bun ki ri jong ka pyrthei, haba ka UNO hi ka ju ïaleh kumno ban wanrah ïa kata ka jingïasngewthuh jingmut lane ka jingïatylli hapdeng ki ri jong ka pyrthei, ban ym don ka jingïaleh markynti kawei ka ri ïa kawei ka ri. Hynrei kine baroh kim shym lah ban seisoh, namar ym don ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut lane ka jingïalong kawei. Ka pyrthei ka kren shaphang ka jingïatylli, hynrei ka jingïeit kaba shisha kam don. Haba ka jingïaieit kam don, ka jingïatylli ruh kam lah ban don. Kum kiba ngeit pat, ka jingïalong shitylli ha ka jingïaieit ka paw ha ka jingïaieit hapdeng U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ki don ka jingïalong kawei ha ki kam. Ki ïasngewthuh jingmut, ki ïatreilang, ki ïaburom, ki ïañiewkor uwei ïa uwei pat. Ka jingïaieit Khristan ka pher na ka jingïaieit pyrthei. Ka jingïaieit Khristan hi ka dei ban long kaba ïapher bad ka jingïaieit pyrthei. Namar ka jingïaieit Khristan ka long kaba U Blei u la buh beit, u la buh ryntih ïa kiei kiei kiba bha. Ha ka jingïaieit pyrthei don bun ki jingarsap. Hynrei ha ka jingïaieit Khristan ka jingarsap kam dei ban don. Lada ngi pule ïa ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 13. Lada ngi pule ïa katu ka lynnong kaba 13 sha ki Korinth, phin ïohi hangto ïa ki kyntien kiba sngewtynnat, kiba ai bor, kiba ai mynsiem ïa ngi kum kiba ngeit bad kiba long ki khun ki jong U Blei. Ngin shem hangto ïa ki jingïaieit Khristan kiba shisha. Ka jingïaieit, para bangeit, ka long kum ka ding kaba pynpluh ïa ka jingïalong kawei ha U Khrist. Kaba ïeit ïa U Blei ka mut ban ïeit ïa ki para briew baroh. Ym tang ïa kiba ha ïing kiba ha sem, ne ïa ki para bangeit lajong, ne tang ïa ki marjan marpa, ne tang ïa kito kiba ki ïeit ïa ngi. Ym dei ban long kumta. Haba ngi ong ka jingïaieit Khristan ka dei ban long ban ïeit salonsar ïano ïano ruh. Kumba ka ktien jong U Blei ka la ong, ba ngi dei ban ïeit ïa kito kiba shun, kiba leh pyrshah ïa ngi, ba ngin ym thew ïa ka jingbakla lane ïa ka jingbymlah jong ki, ïa kaban don ka jingïasngewthuh bad ngi haba ngi don hapdeng ka jingïaleh pyrshah. Ka jinghikai U Jisu Khrist ka long ban ïeit ïa kiwei kumba ïa lade. Ka jinghikai U Jisu Khrist ka long ban ïeit ïa kiwei kumba ïa lade. Kumba U Jisu Khrist u la ïeit ïa ngi, haba u ïeit ïa ngi, u la wan khnang sha kane ka sla pyrthei ban shah ïap halor ka diengphna ïa kaban siewspah namar ki pop ki jong ngi. Wat la ngi ngi la jngai na u, ngi la ïaleh pyrshah ïa u, ngi la long ka dieng pyngkiang na ka bynta jong u, hynrei um shym thew ïa ki jingbakla ki jong ngi. U ïai wad ïa ngi, u ïai khot ïa ngi, bad u kwah ïa ngi ruh ban kdup ha ki thapniang kiba sbun eh ki jong u. Trai Jisu u pynsyriem ïa ka balang jong u kum ka nongleit kurim. Ka mut ba U Jisu u dei u tnga bad ka balang ka dei ka tnga. U Jisu u pyni haduh katno u ïeit bad u jan ïa la ka jong ka balang. Sngap haduh katta, U Jisu u pyni haduh katno u ïeit bad u jan ïa la ka jong ka balang. Kumjuh ruh ka jingïadei shi tnga lane shi lok, nyngkong ka sdang shuwa na ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut, bad ki sa poi sha ka jingïalong kawei lane shi lok. Ka don sa kawei pat ka jingïathuhkhana kaba ngi ju ïohsngew bha na kawei ka por sha kawei ka por. Wat hangne ha ka balang jong ngi ruh ngi la ïohsngew la bun sien kiba wan ban ïathuh ïa kane ka jingïathuhkhana. La ong ba la don uwei u kpa uba don saw ngut ki khun shynrang. Baroh saw ngut kim ïadei jingmut. Ki ïaleh pyrshah uwei ïa uwei. Ki ïaïaid la ka jong ka jong. Te u kpa haba u la ïohi ïa kane ka jinglong, u la sngewsih, u la sngew khuslai ïa la ki jong ki khun. Namar uta u kpa ka lok jong u kam don shuh, katkum kata ka jingïathuhkhana. Te kumta ha kawei ka sngi ka la wan ka jingmut ka jingpyrkhat ha u, kumno un leh ïa ka ban ïoh ïa ka lad ka lynti, ïa ka ban pynïoh pat ïa ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng kine ki khun ki jong u. Te u kpa haba u la ïohi ïa kane ka jinglong, ka la ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u. Kumta ha kawei ka sngi u kpa jong ki u la khot ïa baroh saw ngut bad u la ong ïa ki ba ki dei ban leit shim mar uwei uwei u dieng uba rit kat ka shynriah kti ei ei. Baroh saw ngut ki la wanrah, u kpa u la phah ïa ki ban kdiah ïa kita ki dieng rit uwei hadien uwei. Baroh saw ngut ki la kdiah bad kita ki dieng ki la kheiñ. Ha kane ka por kim pat sngewthuh ïa ka jingmut ka jong u kpa kita ki khun baroh saw ngut. Sa shisien pat u la phah ban shim biang sa mar uwei uwei u dieng uba kham heh kumjuh. Ki khun ki la wanrah ha u. U kpa u la shim ïa kita ki dieng baroh saw tylli bad u la teh ïa kita ki dieng baroh saw tylli da u tyllai. Hadien ba u la dep teh, u sa ai ha uba nyngkong ban kdiah. Hynrei um lah pynkheiñ. La ai sa ha uba ar ruh, um lah ban pynkheiñ shuh ïa uta u dieng. U la ai sa ha uba lai ruh, uta uba lai um lah ban pynkheiñ ïa uta u dieng. U la ai sa ha uba saw, uba long khun uba kham khlaiñ. Uta u khun uba khatduh, uba saw, u la ïaleh kat lah kat ïai ban pynkheiñ ïa uta u dieng ba la teh, namar ba nyngkong u la lah ban kdiah ïa kita ki dieng ba la ai tang uwei uwei. Hynrei haba la ai ïa une saw tylli pat haba la teh lang, um lah. Te ha kane ka por kita ki khun kim pat sngewthuh ïa ka jingmut ka jong u kpa. Haduh kane ka por ruh kim pat da sngewthuh bha ïa ka jingmut ka jong u kpa jong ki. Hadien kata u sa hikai ïa ki bad u sa ong, lada phi baroh saw ngut phi ïalong kawei, ki nongshun kim lah ban jop ïa phi. Hynrei lada phi ïaïaid marwei marwei, ki nongshun ki lah ban jop ïa phi da kaba suk. Hangne ngi ïohi ba ka jingïatylli ka long ka bor kaba khraw, ba ngi dei ban jop ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh. Haba ngi don ha kino kino ki jingïaleh, kum ha ki jingïalehkai, kum ha ka football, lane kum ha ka cricket ruh, lada ym don ka jingïatylli, ka jingïalong kawei, kumno ngi lah ban jop ïa ka team kaba ïaleh pyrshah ïa ngi pat? Dei tang da ka jingïatylli bad ka jingïalong kawei. Lada ma ngi ki khun jong U Blei ngi ïa pait, ngi ïa pra para ma ngi, kumno ngi khmih lynti ïa ka jingïatylli ne jingïalong kawei ka balang? Namar kata kum ki khun jong U Blei ngi dei ban don ka jingïasngewthuh jingmut iwei ïa iwei, kaban long ka jingkyrkhu ïa ka balang. Katno ka long kaba itynnad ban ïohi ïa ki khun jong U Blei ba ki ïashong kawei. Nongrwai sha mynsiem pat u ong: To ai ban ïasyllok ha U Trai, u hukum U Khrist ba kin ïeit khlem wai. Ka jingïalong shitylli ki khun jong U Blei ka pynpaw ka burom U Khrist ha pyrthei. Ha kaba pynkut noh ïa ine i jingkren ba lyngkot, ha kaba pynkut noh ïa kane ka bynta ka jingïalong shitylli ki khun jong U Blei ne ka balang, ngi sngewthuh shai ba ka dei ka jingduwai ne ka jingkwah U Trai Jisu ba ka balang kaba la seng ha kane ka sla pyrthei ka dei ban long ka balang kaba ïalong shitylli ne ïalong kawei, kumba U Blei U Kpa bad U Blei U Khun ki ïalong kawei. Ka balang kaba ïalong kawei ka long ka balang kaba khlaiñ, ka long ka balang kaba im, kaba lah ban leh shibun kiei kiei ki kam, bad ba kan nang san ha ka jingïatreikam bad ban im ha ka jinglong mynsiem. To U Blei un kyrkhu bad un pyndei ïa kine ki kyntien ba lyngkot ha kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen. Mynta pat ngi la poi sha ka por ban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. To U Blei un pyndei ïa kine ki kyntien kiba la phla hapdeng jong phi ha ka jingduna kiba bun jait. Hynrei to ai ba ki kyntien kiba ngi la ïohsngew kin ïoh jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, khamtam haba ngi im ha kine ki sngi kiba eh bad kiba dap da ki jingïaleh, kum kiba ngeit kumno ngin ïoh ïa ka jingïatylli. Ban ïoh ïa ka jingïatylli hi ngi dei ban phai sha U Blei ha ka jingduwai, ba U Blei un ai bor ai mynsiem ïa ngi ba ngi lah ïa ka ban pyndem ha ka jingïalam ka jong u. Ngin poi sha ka por ban pynwai noh ka jingshakri ka jong ngi. Ngin ïa rwai da ka jingrwai kaba 142 bad 140. To ai ban ïasyllok ki kur ha U Trai, u hukum U Khrist ba kin ïeit khlem wai. Ka jinglong shitylli ki khun jong U Blei ka pynpaw ka burom U Khrist ha pyrthei. Ka balang shitylli ka ïoh ka bor Blei ban ïeng ha ka thuma ban jop ka pyrthei. Ka khot ïa u bynriew sha jingjot ba la hap, ka lam sha ka jingim U Jisu ba la ïap. Hadien ba la dep ïa kane ka jingrwai, ngan kyrpad ïa i Pastor G S Mwi ba in buh ha ka jinglyngkot ha ka jingduwai bad pyllait ruh da ka jingkyrkhu pynwai. To ai ban ïasyllok ki kur ha U Trai, u hukum U Khrist ba kin ïeit khlem wai. Ka jinglong shitylli ki khun jong U Blei ka pynpaw ka burom U Khrist ha pyrthei. To pynlong ïa ngi kum ka balang ba seng ha dur jong ki laingut ha uwei haneng. Ka jingïalong kawei ka balang babha ka phla ïa ki briew ba ïa U Khrist me la phah. Ka balang shitylli ka ïoh ka bor Blei ban ïeng ha ka thuma ban jop ka Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi sngewnguh ïa me ko Trai ba ïeit ba me la pynshait bor ïa la jong u shakri, ba me la ai pat ha u ïa ka jingkoit ka jingkhiah. U lah ko Trai ba ïeit ban ïeng na kane ka jaka kaba kyntang ban sam ïa ka khubor na ka ktien jong me. Ka khubor kaba khot ïa ngi kum ki bangeit ha ki ïing ki sem ki jong ngi, kum ka ri, kum ka jaitbynriew bad kum ka balang ruh, ba ngin ïa long shitylli. Ka long ka jinglong kaba kyrpang kaba me don ba la u Khun ba la kha marwei jong me bad u Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka jingkhot, ka dei ka jingduwai ka jong me ba ma ngi ruh ngin ïa long shitylli. Pyndei ïa kane ka khubor.